Kani-kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Kari Guyana kalapan kop buram hanin ka sngi ya Menteri Rang Bakdo Narendra Modi da ka khusnam ka bahek do jong ka nikari balatip kum ka the Order of Excellence. O Menteri Rang Bak Conrad K Sangma hanin ka sngi ula play ya ka benta ka balai jong ka lat karong Tri Hills Ensemble ha u Sosotham Auditorium Shillong. Bat ka Sarkar Meghalaya kala thao da ka Komiti Kerpang ban wanra ya ka jingkala ha ka Meghalaya Public Service Commission. Ki khubwar ki babnya. Kari Guyana kala penkop buram hanin ka sngi ya Menteri Rang Bakdo Narendra Modi da ka khusna ko bahek du jong ka nikari balatip kum ka the Order of Excellence. Kari Guyana kala sngaw day ban aya kani ka nam ka buram ya Modi namar ka jingyo I jingai jong u kum unong san hima ka jinglam lenti jong u ye kiri ke badang yak saj ban kiyo hakayo ka kot bat ka roi ka par bat ka jing shakri ka ba bha ya kiri ka perthai bat ka jing ket khle jong u ban pen scam shu ya ka jing day paralok hapdeng ka India bat ka Guyana la penkop buram ya Modi da u president ka Guyana u Muhammad Irfan Ali. Haka wepat ka khubor Modi ula ai jingkren haka dorbar ba kerpang jong ka parliament kari Guyana hanin ka janmiet. Haka ni ka jingkren Modi ula banjur ba kamdan kanu ka atyar ka bakham kraw banya ka sensar pait ba ka banyarap bantay ya ka imlang sa alang ka bakanthop lang ya baro. Modi ula ong ba ka India borobor ka juyay kner ya ka kti banyarap ya kanu ka ri ka bangat haka jingjinjar. Bat kamya ya ka tada ka jingmot ban penyar ya uput usam jong ka. Ula ang shushu ba kani kam de kapor ba kiri ka perthai kenya kaja hanre ka de kapor ban khmit thu ikidaw ki balam she ki jingya kaja bat ban pendu jat yaki hanin kasngi Modi ula leit ru ban bu sintiu ha umat dur tong Mahatma Gandhi ha Georgetown Guyana ubalashna ha kate ka jaka nadu usnam khat khandai spa hanre pu khandai. Menteri Rang Bak Conrad K Sangma hanin kasngi ula play ya ka benta ka balai jong ka lat karong Tri Hills Ensemble ha u Sosotham Auditorium Shillong. Ha ka ni kalat karong kandang ka jingpen inam ye ki tiar su tiar thain ki bam ki di tenrai ringkat ki jingpen ipu ipieng ya ki a ki bedai bat ka kolshor jong ki pat Khasi jaintia bat garu. Habakran hakani ka jingelang Menteri Rang Ba u kajela ula ai nam ba kani kalat karong kadai ka jingle kemen lang ban kentiu ya ka kolshor ka imlang sa alang bat ki pat nong song jong kajela ula banrap ba ka Tri Hills Ensemble kalong karensan ban pen sapriang shu ya ka jingriu spa kajela hakarukom im jong ki brio ki ba im basa haka bat ki saudong saukun ba internet jong kajela. Haka ni kasngi la pleru ya ka web portal jong ka Arts and Craft Village bat la penkop buram ru ya ki tu ki rio don sap ki bala le bha halaki kam kum ha ka tho katar ka jing o shrong internet ya ka dieng ki nong film ki nong sem kam la ka jong bat ki wei de ka jing rakhe ya ka All India Cooperative Week kala poi sha ka bakot ha ka jing lang ka ba isong kun bat ipu ipieng bha ka bala long ha Baptist Church Hall ha Bagmara. Kani ka dega sien ka bahnyo puway bala rakhe ya kani ka tayo kerpang bat lasakhe ya ka jing simbenta jong kinong train na ki cooperative society ba pair bat nakatnat cooperative. Habakran ha kani ka jingelang u deputy commissioner ka district South Garo Hills u R Yanthan ulapan phalang jingmut halor ka jingno sanyang jong ki cooperative society hakaban kan tiyo ya ka khajna jong ka sarkar. UDC ula ongru ba nadu upnai naitung jong usnam arajar arpway katna trekam ka bape yiki cooperative society hakari kelas dang ban trekam pura hakaban khmi yiki cooperative society patki kam jong ki haki janla bat kumjuru hakari barok kawai kani kadai ka AKASHVANI Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka Sarkar Meghalaya kala thao da ka Komiti Kerpang ban wanra ya ka jingkala ha ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ya ka ni karai la shem hadien baladon bun ki jingkan tho na bun kiliang ya ka rukom trekam jong ka MPSC ka khubor sarkar balayo ha kasni balang jong ka ni ka tayo ba menta kale thu bala thao ya ka tai ka komiti bakan khmi bnya bat bakan ai jingmut ya ki jingkala ke badan kam ban wanra ha ka MPSC. Uba FR Khar Kongor unlong u chairman jong kani ka committee kat bau Ambrose Marak unlong u secretary
uba Cyril Dingdo unang udukhat jongkani ka komiti. Kani ka komiti kan hak ban ya ka kaipot halor ka te ka kambala bensyat haka laipoi tarik ukela lengkot jong usnam ubanwan. Ka Hinyo Trap Youth Council HYC hinin kasngi kala dawa na ka sorkar jala bakan kmi bhai ki kot kisla jong ki petwir ki bawan na Manipur sha Meghalaya na marka jinge kan at hakate ka jala ka badang ya shakhmat hadu menta. Ka HYC kala dawa ru na ka sorkar ban penlong ya ka jing jurep bat ban bu jing tho thik pathik ya ki nong song snong ki ba shong basa ha Shillong Cantonment Board bat ban ai ya ka jing ithu ya ki nu ki committee la ni ki council bala shukam ba ki dei ki board panya snong dala di hi. Ha ka dor khas ka ba kala sha ka deputy commissioner ka district East Khasi Hills ikong RM Kurba u president ka HYC uba Roy Kuparsan Rem ulapan pawe ka jing sno khuslai halor ka long ka man jong ka Manipur ka balangat ha ka jing ya huri-hura la jen khat nyo banai menta bat ula ai khuble ka sarkar jalaru bat kitu ki bala le kat bala ban ai jing yarap yikilanot ha ka te ka jala. U district magistrate ka West Khasi Hills ula penmi ya ka hukum bala khang ya ka jing ya iki kali ki bakit jingkit khia na ka jing kieng ka badan hajan ka snong mau thau ha West Khasi Hills la shem ya ka ni karai khanang bakaya ka yang jong ki brio pat ki wei pat ki kalirit kanong ka basengan tat hado anda lasna panthama ya ka ni ka jing kieng kani ka hukum kala trikam nadu bala penmi ya ka ni ka jing penbna bat on pinchitom ya kito ki bapen khenya ka. Ha ka jingja ka basnosi kawai ka yeng kala plu ding ha ka snong wa rinong ka badan ha Mauthat Raishan Community and Rural Development Block le thu ba ka ni ka dei ka yeng jong ikong shidalen marngar henrei ka badan bok ka long ba omshim ladan manu ba bansaw na pedeng ki henri ngot ki khot ki basa ha ka tei ka yeng kan thop ye ikong shidalen marngar bat saw ngot ki khun jong I ya thu urang ba snong ka wa rinong uba spring lang wanyang. Ha Manipur sa praperton ki sipai naga Central Armed Police Forces CAPF kila poi ha Imphal ha kasni balang balala kat ba ka jingya snam kalasdang banjurbiang ha katei ka jala kat kom ka khubor sarkar ladan hadu khatwei perton ki sipai CAPF ki bala poi ha katei ka jala ha kasni hat majai jong kani ka tayaw ba menta kitai ki praperton ki kenthop ya saw perton ki sipai CRPF bat saw perton ki sipai BSF le thu ba napdeng kini kawai ni ki perton ka CRPF ka dei ka badon tang ki sipai kan thai lani ka mahila battalion kini ki kan hon sipai kan salai ban pahara ye ki jaka ki bakham bon ki jingya kulmar ha kaleng ka jala Manipur laban pen kan mau hangne baka sarkar pedeng kala pen bena dangshen bakan sapha hado sanpau perton ki sipai pahara na ka CAPF khanang banwan ra ya ka sup kasan ha ka jala Manipur. Bat kat tungila poi sa kabakot jong kakubor kabalawan chapi na ka AKASHVANI Shillong. Sa shipor kataha kapor prabaji nginya so baka Delhi Station na kabenta ka kubor hakaktin Hindi kaban bot pat ka kubor hakaktin pareng hakapor prakhasan minute. Ngipen kan mauru bah hakapor prashiteng nginya wan biang sa kanika station ka jongi na kabenta ka kubor na kathain sa tela mingi kaban wan chapi hakaktin pareng. Kani kadai ka AKASHVANI Shillong sngo baban up menta yaki kubor na Delhi.